Ulay pi iway ngepri yang subhay pi sisin sikana ka Amen Faithful and True Channel. Mentaga singi ngipteng biang yakane ka Bible Study Series mentaga singi ka nomor khatsan bat ngiladap nekren sipangki new jutang. Mentaga singi sedang bat peteng ya ka banekren sipang ka jutang ka papra. Ke kata ka jutang ka papra. Jutang ka papra kede gajing semai jong kajing kongo ya kane kajutang kebalong kajutang kepakadu kajutang kepatamai ya keba laseng lengba jong kasnam jong jisu bade unong penim jongi di hatu kane ka jingseng ya kane kajutang kadon jing dei em bat unombar nyau ngingi semai ya kajutang jing kongo jongi ha kajing im ya ki nyau teli ki sakramen jong kajinget ya keba laseng labu lasat da uji sukris hi per kita ki nyau teli ki sakramen kilong ke sakramen baptisma jing penskem sakramen jong eucharis bekui ne sakramen bekui tam keduan sakramen jing penyasuk ke sakramen jong ki penselai bapang ke sakramen jing kentu kurim ke sakramen jing kentang lendok dene jing kentang lendok par ke jing kentu kurim dikini kide ki sakramen ki bah ki catechism of the Catholic Church ru ngisiam ya kene haki paragraf nyospa nyo pusau haru nyo punriu bat cejar cispa khatsau haru cejar cispa lai pusau kejing kili menta hato ki neki nyotli ki sakramen ki don kam semo nakapenta bangin yo ya kajing penim ki jubab ekene la ban siam haga Catechism of the Catholic Church nomor syajar sispa arpu kundai para pentu ngi siam hoat ba don kam yakine ngan pule yake ke pathok ne the church affirms that for believers the sacraments of the new covenant are necessary for salvation. Dikemut kini ki sakramen jong kajutang pathamai kilong ki padon kam yangi nakapanta pangin yo ya kajing penim. Ya ki jingi ai ki ba mi na kini ki sakramen. La sam da ublei umen sim bakoi. But une umen sim bakoi ubalang ublei umen sim bakoi upen kot but upen kala dur ya kito kiba pediang ya u da kapa penwan dur ya ki sya ke jing im jong ublei ukun da kapa penlong ya ki kinang yo benta ha ke jing im blei jong u ha ke jing long blei jong u te kene kemut kadon kam bahaya ngi ban pediang ki nyau teli ki sakramen. Om dei barok khaj ni pediang ya barok khaj ki nyau sakramen. Don ki ba pediang barok nyau teli ki sakramen. Di kini kilong ki badon kam yang ngi ban pediang de namar balai. Andangi ilah kalalong lan ngi don ya ke jing long blei di ngin sayo ya ke jing pen im. Padahal ni kena kataw don kam ya ki nyau teli ki sakramen. Tika jemut jong kaktian sakramen. Kemut diu sakramen. Sakramen kawan na kaktian Latin sacramentum. Kene kemut ka kejing te ialah de ha lor ki bor ki bahalor. Kejing semai. Na kaktian sakrare. Kemut ban pen kerpang kum kabalong kentang. Kabalong keba don jing adai pat kejing kenya aingu yo blei pat kejing pen kentang. Te haki sengi jong ka himarom ndai kamde ka himarom Kristan ka himarom gentil kaktien sakramentum kade kaktien kebayadai pat kejing semai jong kejing pendam jong ki neki sipai Roman habaki semai
sya ka himarom ban pendem yelade hapok bat ban syakri ya ka himarom bat ya u emperor kipur kam na ka sakramentum tilang ba jong ki sakramen jong ka jinget katolik ka jongi ngi semai ya ka ne ka jing pendem jongi ya lene sya usim jong kisim bat sya kabalang ke jong u kamet ke jong u kepadai kabalang di kumba kisipai roman ki pendem yalade ban syakri ya ka himarom bat yu emperor bat yu patsya kumjuru lengba jong kini ki sakramen jong ke jenget katolik ke jongi ngi semai ya kani ka ban pendem yalade hapo usim jong kisim bat hapo kamet ke jong u kepadai kebalang tu balai kalong kepa te ya kibriu ha kane kajing semai bat haba ong kane ban semai ha kajing mut jong kaktin Hebrew kumut ban haparing yong ban to take an oath is to seven oneself kumut ban long utaba bas ba penlong ilade hapo hake kabalong janai kajing pendem ke di penlong ke janai hapo usim hapo ka state hapo ngi kumki Kristan hapo jong usim jong kisim pat hapo jong kabalang kene kalong nomar ba kedai kata ka ba ublei ulale ha ka jutang ke baningkong ha ka ba ublei ula penlong ya kasengi ke bah niau kasengi ke bah niau ke jingkut jong ke kam jing tau ke jong ublei kene ke jing don jong ke jing adei ke bah kerpang ha une u number niau ha ka jutang lene ha ka jing tau ke jong ublei but dia kene ke jing don ensa ong biang lene ensa pau biang ha ka kitab pakhadu jong ke Bible ka kitab jing pen pau ha ka bahang tu idon bun ki jing tho de ki jing ong sapang ki nyeu ka pen i ya ka jing pura ya ka jing long pura pada ka jing pendep pura ya ka history ka jong ubreu ka jing shong thai sabat kum ka sengi keba la pen kerpang tang nakapanta ban mane kani kamdei tang kata keba la pen jari kum ka jutang kebate tat hadu bajia katu ka jutang halor ulum Sinai hakapa pen mi yak hukum ya kani ka hukum lengba jong kisipau hukum ya ke bangi siam ha kitab Exodus long arpau dukat pra dukat wei ublei ulapen ken mau ya kato ke jutang kepala jia ha ke jing tau ya ke pertei borok ke wei pat kumno pa ulabu ya katuka nomuna nakapenta ba dei bandon ka jinga dei jong ka kunhun hapedeng ubreu bat ublei ubreu udon jinga dei bat ublei hi lengba ka jutang ha ka sedang jong ka salvation history ka jinga dei jong blei bat ubreu bat ka jing kut ka jong ubreu ha ka history jing pin im kan don ya kane ke jing penle jing mut ha ka jing tho bakoi ke bai ngilak ban sem nadu ke Genesis olong ke baar dukot sao hadu ka kitab jing pen pau long ke baar dukot long ke baar puar dukot ar puwe ti ban yo jing mut ya kane ngin pule
Ya kene ke Genesis ulong ke baar khot sau bi terter hadu arpusan. Tingin ya syak ngin pule ya kane. Sau bi ha kata kesengi putrai blei ula tau ya ka kendau bat ka beneng. Haba kalum ka wa jung ka kendau kam pat don ding pat pat don kenja jing tung ai paspe halum hawa. Haba ublei utrai pat penhap slap halor ka kendau. Pat pat don briuru ban lur ya ka kendau. Retang u kenjal o kendau. Ula kiu na ka kendau. Pat ula ai ya ka kendau barok. Hang tau utrai ublei ula tau ya ubriu na ka daumet. Pat ula persat ha ki tliu kumut jong ya ka jing persat ka jing Kum ta ubriu ula kelalong ujin tau uba Te utrai ublei ula penlong kawai ka keper ha eden. Syapang mingi. Bat ula bu hang ta ya ubriu ya uba ula tau. Naga kendau utrai ublei ula penmi uken jading baro uba itenan. Ban pej. Bat uba baha ban bam. Bat hapedeng kata ka keper la don uding ke jing Bat uding ke jing tip ya ka baha bat ka pasniu. Kawai kawa kala tuj na eden ban ai ya ka keper. Bat nangta kala paj bat kala sau teli kiwa. Kakerteng jongka baningkong kala long ka pison. Kalong kata ka batuj saudong kari habila parok kawai. Hangta habadon kaksiar. Kaksiar jong kata kari kalong ka babaha. Ladon saub delium bat umau renai onyx hangta. Kakerteng jong kawa ka baar kalong ka gihon. Kalong kata ka batuj saudong kari kush barok kawai. Kakerteng jong kawa ka balai kalong ka Tigris. Ka batuj syamingi kari Asiria. Ka pasaupat kalong ka Euphrates. Utrai ublei ula shim ya ubreu bat ula bu ya haka keper eden ban rep ya ka ban sumar ya ka. Te utrai ublei ula hukum ya ubreu uong. Pila ban bam kat bamon na uding barok ubadon haka keper. Henry na uding ke jing tip ya ka pabaha bat ka pasniu pimdei ban bam. Na baha kata kesengi bapin bam na pin sayap. Te utrai ublei ulang kamlong ka pabaha pa ubreu un marway ngan sa ai nong yarap badai na kebentai jong Kumta utrai ublei ula tau na kendau ya kenjamrat baro jong kalum kawa bagi kenjasim baro ki bahasuin. Bat ula wanlam ya ki sya ubreu ba unpej en ai kerteng ayu ya ki. Te kumta kano ka kerteng ba ubreu ula khot ya uno jing tau ba kata kalalong ka kerteng jong Ubreu ula ai kerteng ya ki jinri baro. Ki sim hasuin pada kimrat baro jong kelum kawa. Andre ya ubreu pat syem nong yarap baya day bat Kum tau trai ublei ula penyo tiak jalang ya ubreu. Bat kadba utang yo tiak ula sei kawe ke siing kerung jong Bat ula pendap ya ke jaka jongka da kadok. Ya ka siing krung ka bau trai ublei ula sei na ubreu ula penlong ka breu bat ula wan lam ya ka sya ubreu hangta ubreu ula ong kane khadu kalong ka siing na ki siing jonga bat ka do na ka do jonga en sakhat ya ka breu na bala sei ya ka na ubreu na berkata ubreu un ino ya lau kupabat ya la ka keme bat un snok bat la ka tengah Kum takin kelalong ke wei ke dok. Utau breu bat la ka tengah. Kilalong ki balang kuit baro arngun. Henry Kim Shem le rany satya. Teknik pengila pule iaitu kebentar jong kecing tau. Ngila pule kum tu. Bat hakatu ka lenong ke ba ar. Dukot sau. Ka sedang ya ka jing don jong ke jing adai hapdeng ublei bat ke jing tau ke jing uhi hakini ke jing pule ublei la itu kum Yahweh Elohim hatakapor hakaba Yahweh ublei
Yahweh God, Yahweh Elohim, ula tau ya ka kendau bat ya ka beneng, bila siam ka tu dekat ke pasau, siam ladon, ki jing tung. There was as yet no wild bush on the earth, nor had any wild plant yet sprung up. Padum siam pat ladon hang tu kino ki jing tau mo pan siam ladon kino ki jing tau hang tu. Tu. Haba halum hawa hakalum ka wa jung ka kendau kampat don ding pat pat don kenja jing tung baspe halum hawa hang tu ngi hang tu ba ya ka jing kela hang tu kat kum ka jing batai hang ni nak ka bible pareng hang tu ba don ga ketin utrai ya ka bala tho ha ka ki dak ki ba he mo Yahweh bala tho hang tu Yahweh taki ki dak he WH don vowel hang tu bala tho ha ki dak he but ya kan ni ka ketin try bala tho ha ka ki dak he sudah kedai ka jing penkelan na ka ketin Hebrew ka ketin Adonai ka pamut try kumba don ka ni ka ketin ka ong utrai ublei ubalong utrai kumbalong ublei ulang utrai nang ta habaran ka ni ka jinglong ke bakar pang jong ke jutang jong blei haka jingedei jong but ki pamen ki panikong ki jongi tika ke dau ke penlong ba na ke pentau Moses ba unom penenkam yang kata ka kerteng blei haba don kane ke jutang ya kerteng ya keba lapan pau ha uto uding kentong ba meding ya keba siam ha Exodus lai kat lai kat san Henry ya kene lapan kam ya kene lapan kam tang hadin jong katu ke ka jing tho lamprang jong ka jutang barim ka bangi shem ha ka kitab Genesis ki start Bible kim shem la pech lene yo ha Genesis lenong banikong bat baar kum ki artli ki jinga thu ki be per ki jinga thu badai sepang ka jing thau ke jong blei bat ki nget bat kim don ya kene ka jing sngo thu haki bat ki nget ya ka jing kela ya ka kerteng ke jong blei na Elohim ha Genesis long iwe Yahweh Elohim ha Genesis R kiba kiong kiba kedeu ya ka jing kela jong ka jing adei na u Elohim u bakrau jong ka jing thau u bat long tenrai ya ka jing thau sha u Elohim Yahweh Elohim u balong u kpa jong u khon ben riu baro na u Elohim jong ki jing thau sha u Yahweh Elohim u balong u kpa jong u khon ben riu u blei long tang u blei nong thau u long mentam u blei jong u briu u baningkong bat ka briu ka baningkong bat ki ba u la penlong lene u pen syong ya ka jutang jong ka jinga dei kum ka ying ka sem ulong menta
ublay ukpa. Umday tang uta nga uba long tang u nong thao. Re hang ne habong u long ublay ukpa kane kawan ra ya kajing ya day kapajan. Kapa kamjan susu. But kane kapa long kapa yahap. But kajing ya day jutang kajing ublay ya kapa kata ka kerteng jung u ba endon kajing kela na katu kebenikong syakane kapa ar kat kum katu kajing day kapa laya per na kapa long tang unong thau sya ublay ukpa kemut haba ong tang unong thau para pa ong ublay ukpa pa ong ublay ukpa kalong kamjan ha ka Bible kidon buon ki kerteng nakapanta uway ublay upasisya. But buon sin lapun kam yakini ki kerteng lane iya kijing jer ya ublay but kita kilong Yahweh ya kepala tok baitang YHWH but ngi kena Yahweh. But ya kan ni ka kerteng Yahweh hak Bible la don jin ndriu hajar praspa sin pendon kam. Ndriu hajar praspa sin kedon kane Yahweh. But Elohim ya ka Elohim la pendon kam ar hajar ndruspa sin. But ya ka kerteng Adonai la pendon kam sauspa lai pukhandai sin. But ya ka kerteng El la pendon kam arspa lai pupra sin. But ya kambun ya kiwepat ki kerteng la pendon kam da kapa benrap lang ya ki kerteng kum Yahweh Elohim and El Shaddai but El Elwa di benrap lang ya ka ketien El but kewepat ka ketien la benrap lang kita gini pat kiwepat kir komponen kam ya kanam ke kerteng ke jong ublay but ya ki ki ba ni komponen kam na i kerteng na kapenta ublay ha Hebrew but haki Bible Protestan kedai Hashem kapamut ka kerteng ya kaba laporan kam ha ki jentho Jewish Masoretic ki ba yakini ki jentho ki la don ha ki hasnam shi hajar hadin jong ukris yakini kerteng laporan kam ha ki snem kam hadin ya ka senam shi hajar hadin ukris pada kijing penkela jong ka Jewish tanak kemut ka jutang kebarim but ya ka ketien Jehovah lapron kam ha ka daki Protestan ha kijing penkela ketien jong ki Protestan but jong ki Jew lapron kam ne ketien Jehovah Tepura kini ki kerteng nakapanta ublay ya ki bom sem la sem ha kejin tho Hebrew jong kejin tho bakuin but ya kaba la nda wat lene pun lenti nadu meno pat hangno la pun kam yakine sya kitu kijin tho but kijing penkelak tin nak we tin sak we tin jong kijing tho bakuin na ki ong aparing ong Middle Ages nangta sing ngila ban wat susu yakine na
kabanta ki kerteng paper nak kabanta ublei haka Bible ngilak ban page nya kedon kawi ka kot len ka dule ne ka jintok ka kerteng the many names of God. Ngilak ban siam yakini ti let's say ngilak ban pen ayapi la pi sengoron kam yakane. Nang ta let's say nak kabanta kasngi kani kabanta pakhadu. Ha ka kerdan jing tau ha jeli jing tau ka kerdan ke ba kumno kadon kane ka Genesis R sau bi hadu unriu ei ka kendon ei ka jinglong jong ka kendeu jong ka pertei ha ka tu ka por meneng le asngau kene kene ki jingjia ha kene kelenong ke ba dei mar yabut shua jong ke jing tau ya ubriu ke ba let's say galak banlong hakasngi ke ba hendriu ti hang ni ka pertei len ka khendeu hang ni kampat don ompat don ken jajing tung ei paspe halum hawa hakene ka por mar hang ni ompat don kiwa lene dade hajrong ka khendeu lene hapok khendeu nakabanta ki Hebrew nadu ka por jong ke jing thau ka jing jrong jong ka sngi la theu na ka sep sngi sha ka wipat ka sep sngi lane na ka wika step sha ka wika step kemut na ka wika step sha ka wika step along ka wika shisngi lane na ka wika janmit sha ka wipat ka janmit ade shisngi ki Hebrew ki ken sngi hakata karukom but ngipat kumno ngi ken sngi ngi ken sngi ngi theu ya ka por jong ka sngi ke ba ngi layo na ki Roman ke ba sedang na khat arbaje midnight kene ngi siam na jing tho jung Pliny pakateng natural history the bun kinang tho jong ki gospel ki punon kam ya ki por jong ki ju kerkom khen por jong ki ju henry ki donru ki sabut ki pa Krisyan ba ya ka jing tho ya ka gospel kerkum uyanis la punon kam ya kerkom khen por jong ki Roman ti kumno ublei la thau ya ubriu but ke jinglong ke ba kongsan ki detail ki pa kongsan apa thau ya ubriu ha ka ba ya ka ba lapan pau ha ka sin ke panikong ha Genesis arnyo ka jubab ya kani kalong u Yahweh ublei Yahweh u Elohim ula thau ya ubriu lene ula punwandur ya ubriu na ka khendeu pule khot nyau nang ne yang pule nang ne khot pa nyau hang tau trai ublei ula thau ya ubriu na ka daumet padula persat akit tliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing im kumta ubriu ula kala long ujin thau uba im ublei ula thau ya ubriu na ka daumet thau ya ubriu na ka daumet te kumta hang ni ubriu ulong arbenta ulong ba kenjamet ya ubala thau na ka daumet pat ulong ru u mense pingisia mikene ni pule na ka CCC laispa ndripuar lawan pule ya kene laispa ndripuar ngan pule api ndaka pareng nikong the human person created in the image of God
is being at once corporeal and spiritual. Yang ini kecing hikai. The human person created in the image of God is a being at once corporeal and spiritual. The ubreo yu bala thao hakadur jung play ulang hakajuk kapor corporeal kumut kenjamet budan kamet ni bala ban keta bala ban yoi pat ulang ru upa kenja mensim. Di hakajing thao batamai ujisu unbu unseng yaki nyau teli ki sakramen kiba hakaju kapor kilong kamet kilong mensim. Tekajing apply yaman la kini ki nyau teli ki sakramen kipuran kam ya ki kiba ngila ban yoi kum konuksa hakabaptisma ki kiba ngila ban i ka ngijar tangka we ka ha kayu khares pakut ke ki pangila ban i ukpu pat kawai ha ka sakramen jing pen scam ke ki pangila ban i ya ka jing bu kti jong bishop bat ya ka pniang bala pen kentang nata ha ka sakramen jing kentu kurim ya nong ngi ya unong let kurim bat kanong let kurim ha ka jing pen kentang lendo ya nong ngi ya ka jing don jong ka jing bu kti jong bishop ha ka sakramen jing penyesuk ane sakramen jing plai ki pop ke ki bangi ngi ulang do ubu ya ka kti halor lene ka ba plai ya ki pop ha jing persele ya ki papang ke ki bangi hang to ngi ya ka tuk umpniang ba umpniang pensele pada ki jing bu kti dikini ki dei ki ba ngi pada ya kata kecing kiba layok lompai jong kini ki sakramen kide kebalong kenjaman sim ya kiba ngim la ban yoi di kebalong corporeal and spiritual. Tiha kaktin Hebrew kadon kini ka jing punan kami kaktin nak kabanta ubreu bat ka kendau. Tikene kapadon ya kunu kumkene ke jing purun kam di kalong keba judon berabor ha kiktin bala thok nikong ya ke jing thok bakoi mo kiktin ke bala thok nikong judon berabor kan ke jing ya purun kam sipang purun kam rakatu di ke keba ngilak bersiam ba ublei la thau ya ubreu ubaningkong ha Hebrew ong Adam ubreu atau Adam. Na kadomet ha Hebrew ong Adama. Ya ubreu ki ong Adam. Ya kadomet na kabala tahu ya ubreu Adama. Di Adam Adama. Di ya serim tu. Di kene ketien breu kepangi ong berkamkum ka collective noun ha Hebrew kan kelalong ka proper name lene proper noun nakabanta ubreu upanikong Adam ti ka kerteng jungu ka pen nangno uwan ka ketien Adam kamut ka pen uwan nangno Adama wana Adama nakadomet Adam domet kemud Adam udeu domet te Adam pat Adama te kaktin Adam kemud kapen uan nae ngisem tu Genesis sau ar pusan pada nong san dekat iwei pat dekat lai nang ta ngin kini sepang ka kejinga dei jong nomor 7 ke jutang ke papra di ngin sapeteng biang kumno ublei ula ai jing ya ubriu kata kan salong ka topik jong ka kelas kepanuan
mo ke topik jong ke kelas kepanuan. Deban keren ni keju ingin sa suptai, ingin sa keren biang ya kene haka kelas kepanuan. Di kuprishibun ya kajing sengap jong pi di ngilayak sengau ya kejengmut jong nombar nyau kejutang papra ka DKA di ki sakramen balai ki sakramen ya kita ngilayo sengau pengilayo jeng patai hakan ni kesengi di ingin sa pet haka kelas kepanuan kemauan balai ya ubreu balai ya ubreu la ai jing im di kene ingin saya pet haka kelas kepanuan tat haduk atau kesengi tat haduk kesengi ke pasau ingin saya kenduk pat nang sam ya kine ki jeng patai ki barit ki bangawan ra syapi man katayo kenang ba kitu ki papat jo sengau pan yo jeng patai ki yo sengau pat yo jeng patai begitu ki bali sengau ya samlem ya ki we ki bala ki bom pat don jing tip bat kitu ki bam sengau tu te sengap ha bun sin shwa ba pin ya komen da kumne kumtai pa ki we ki ban sapet hadin kinom sengau kulmar Kublai sibun, boleh kerku ya pi iwe pe iwe.